Hey guys, welcome back to my new video. Te menta kasing ngan wan speak video ka ba interesting ba ngatip ba bon aptang ya phis ngosi ba ka craftland custom kam long show ban I unlimited ka long mai kumne te wat kuslai ngadon manga ngan I phi ki code kumno ban shna ya ka unlimited custom ha craftland ne ka custom ternam ne ngi saj ong te claim na pin slam show tungin page ki video te ngin pin slam show te ngin page kam te leg na jaka custom click ne craftland te andala poi hang le hang ne hawa work table anda pila de ban click hang ne te sa leg hane jaka search anda pila de search hang ne sa tho pendap ekine ki code hang ne su screenshot shwa lane tho shwa ha ka copy jong phi bat sa board ekine ki code dem nang ta sa search hang ne anda pila de search lada phim pan lada dang stem une klorang ne sa pen yong shwa komne o right shwa de sa create te player in em hang ne tho unlimited ammo ke coin te kana ba san spa ngla ban change coin te tang start no pen ep ke coin te ka dang ne ba kum to san spa hi re ngilia pat ban ka round ka long hado khat san round ngi habban job hadu prasen khnang bangin job ra buya te oh shit ngala bakla ngathe dia ka M500 te kamlelai ngan pen start shwa pen ngamot wan pen EP te miok luwal ra tang luwal rom don te kawai ngakwa ba pin like but subscribe de kane ka channel jonga khnang ba andang la upload ya kum kine ki video kan poi ba chapi khnang ba pin miss ya kum kine ki video te mentangin pej da phika wangkat no ka noru kam lu su gluwal jong phi te sa comment mano ba long kumne te ngatharai baro hi ka long bet kumne te ha ka free fire max te ka don da kumwai pat ka option rei free fire te kam don ra ka don tang kane hi tenjar ru lada pikwa ban yo ya unlimited ammo unlimited glue wall te phi happy ban la ekane te mta KHUBLEI SHIBUN tang kane video. See you next video. Tata, bye bye.